Parabangan nga priang sang bahabiang yapi siya kanega channel janga bat nga das nungu ru bahapila shashkor kanega khobor bat kanega jing shikri bari janga bat nga ngen kan ajing munto yapi yaki bahayi nga samjong pi bat yaki parjo jong piru bat ru kantay kata jing yade jong pi bat ubulay wal Jesus Christ. Aga video kapala dep ngilayo jingmon ba kajing rong no kan wan hasua kajing penjanjar larong no nomor bau blay umkwa ba kita kipala jitjong u kinishem ya kata kajing janjar kabansawan nomor ba kilayay ne au bat kilasyania bat kilasyakri hau Jesus Christ bat hakata kapor ru ya kita gihnyaw tuligi balang ru ansarong no lang yaki te yakini ki nyaw balang ngim das nguthu bahaja kajing mon jengki namar ba ka Bible ka klam batai penia tede ya kata korukam ki don ki ustad Bible ki ong ba kala ban thau shaki briu kumba ka Bible ka ong ba ki balang ka thau shaki briu ki bangai hau Jisu am hagi kerteng balang lana gi kerteng niam jengki am haga kerteng Katolik lana kerteng Presbyterian lana kerteng trumpet lana kino gi kerteng balang senang lana balang dang bat yakini ki nyaw balang rule se kala banthau syakita ki nyaw teli ki dolan nong jong ka partay tane da ka parang latip iki kum ki 7 continents kumbala bantay kita gi benriu ki basyong ka partay lada pipen baya ka partay la bantay ki haki nyaw bantala ne haki nyaw dolan nong ane la bantong haki 7 continents tele se kane ka nyaw teli ki balang kala banthau syakita ki nyaw teli continents jong ka partay ru ki ba kita ki paj benriu ki bangai Jesus Christ. Barsa kaweru kumbang ilatip baka jing penjenjar lamang nakabanta jong kita ki bompat ngen yau Jisu bada ka pensitom yuki kanang bakin penben ya ka jing ngen ki hau kum kalan ka baki day ban kala ka bamon wala dakin hapan sya ya ka jing japru hadin kata ka jing penjenjar an penyap no yau tong marat klau kumbala yo i hau Daniel kalanang ka ban nyang dukar arkon riu bat hadin jong kini ki borok ki jingjia ki bala batai hangne on one pan kata ka sia jas nem lane kata ka millennial kingdom jong Jesus Christ hakane ka perthai kumno pat ngintip ba on one kata ka hima ka ba sia jas nem jong Christ tadangi pe naga jingpen pau kalanang ka ba arpau ka dekon nangkong terter hadu ka balai ka batai ba ya usoitan on said no yu syapo jong kata ka lulong baklem trai dau angel bat lasat yu kanang ba unnam yo ban pensyoy ya kibriu kanang ban pendep ya kata kasi hajar senam kabala kular bat hadin kata kasi hajar senam pad on sapelait biang yu sipor ti ba lasat kanang ya soitan de na kadaw bala tho au esaya kalanang ka ba art khat nang kang ter du kabasan kanang ba andan ka jingsuk panlait na ki kam sneu jong ka jing pensyoy jong namar bala daw soitan udang don ben kita kibala ngen bat kibala pelaj yakin nakapop ru kinsa sya pensyoy biang bat kinsa thau jingkul marbiang de na kata daw la set kut yo kumbashi jasnam ban pendep ya kata tinu blay nakabanta jong kata ka shi jasnam bat kumba ka Bible kalayathu yangi ba andaw Jisu lon phai pat sya kane ka perthai un salong mo usim jong ka Jerusalem un sa syang hakakhet jong David kajutang jong u David ru kalakular ya ki Jew Israel badai nakalany her pateng jong u David ba an sadan uban wan ban sensyar junam ya kakhet ban a ya kajing syong thaj ya ki Jew ha Israel na kabanta bakin light na kita ginang syun jong ki pada syuwa kata kajing wan asin jong Jesus Christ kini ki jutang bahapan pendem kumba ya ki Israel on salum lang ya ki na kiri keleng sodong kepertai bat on penpai pat ya ki sya kata karitra jong ki bat sathau biang ru ya ka Jerusalem hadin kajing sya penjot jongka hang ne nga hapat pensai ya pi kendiat sya phang kajing wan asin jong Jesus Christ ya le sai dan na pedeng jong pi ki bas nguthu bakla la ne ki bom sya jingmon halor jongka kumba ki babun ki ustad jong ka Bible ki ong ba kajing wan asin jong u Christ kadai hadu kata ka por jong ka sia jasnem ba un saseng ya kata ka hima jong u ndrei ha kata ka por jong ka jingrong na ka banangkang ha ka bala ram ya kita ki bahak ladang ngijit na ka Bible ngiklem lap ba la tho kerpang la ne la tho syai ba ha ka jingrong na kaladai ka jingwan asun jong Jisu namar ladang ngijit nia ba ha oj ngisem ba la tho bunsin ba Jisu unsawan bat unsawan bet ndrei syem la ya i balapan i ba ha kata ka jingrong na kadai ka jingwan asun jong
te syushu halor kane kembala batai bahaswa kajing penjenjar onrong no ya kita ki bahak baru jisu onrong ya ki tang nasun ban unyalam ya ki syakata kajaka balapan kre na kabanta jengki bakin dan lang rengkat badu bat om syam la ya i bau jisu ula syangsa hakane kaperthai lane unhiar syakre kaperthai kumba kata ka jingban long bru jong u balakai u bon long kum khulung lang ba da ka jingkha jam ka meritai suti bat ya kane ka jingwan nengkong jong jisu kris kum ubriu kum khulung balakai u na po jong ka kmi jong u lakhot ya ka kum ka jingwan ban nengkong jong u na marba ula syangsa ka perthai bat ula syakri ru ya ublei bat ula yabru kum ubriu bat ula le e kamba ru kum ublei bat syushu ru ban pensyai halor kane ba hadin jong kata ka jingrong na amsyam la ya i bau jisu un man phai pat syakane ka perthai bu un korbar ya kata ka nyos nem halor ka jing penjenjar hanreu tong mar khlau la ya ban le kat baman omdan ba penthut yu ublei la neu jisu kris hanre la ya i ba dei ba andala deb kane ken ka nyos nem ka jing penjenjar ba ke hima ba shi hajar nem bau jisu la seng bat kumbala batai syadin bat hangne kin lei i ba usyam sa Jerusalem bat kalalong kumba kata ka jingwan panungkong jung u kum kulung breu ba ula syang lasa bat ula dan lang perkita ki breu ha perthai te menta ngenya phai biang syakata ka hima ka basi hajar nem jong Jesu Kris te ka Bible kala batai ru yangi ba ka perthai apo kata ka si hajar nem jong jingsan syar jong Kris kan long ka babaha e hadu ka jinglong men madhadu ujing long mensim te syushu ka Bible kala batai ru yangi ba kita ki bala sya rong no kata ka jing rong no ka panengkong kin ya panwan phai biang bat jisu sya ka perthai bat kin sasen syar lang bat u sia jasnem bat kita kin long kum ki lengda jong u bat kine ki bala sya rong no ha ka jing rong no ka panengkong kin sayo da ka wai pan ka jing long ka men ka ba om yap syu ane ngila ban ong ha ka phareng kila kala immortal kamot kinam pu syu ane kinam yap syu bat ha kane ka sia jasnem ru om bala sa tang do jisu bat kita ki balawan phai biang bat u sya ka perthai kita ki ba om yap syu nrei la dangi pen na ka jing pen pau len nang arpau de khat sau ka batai ba kidang dan ki pai ben riu ki ba lai im na kata ka jing penjenjar ne na kata ka tribulation kita ki beriu ki dei ki beriu ki ba dei ben kum ki beriu kumangi ki badang long hakane kada ka badang put lane la ban ong da ka phareng ki badang long ki mortal flesh bat kine ki pai pen riu ru ki badang lai im na ka jing penjenjar ki ba om syam lamane yo tau merklau ne tau riu spa riu pen riu kin ya ban rung lang sya kata ke hima ka basi hajar nem jong jisu rengkar bat u tikine ki briu ki badang sahi hakada briu jong ki pan amkum kita ki balapan kelas yakada riu belai kamot bala da usoitan ru hangne kapan iba hakine ki briu ki badang dan hakata kada put ane kada ujing long briu kumangi kidang lahi ban sya pensyoy bat kidang lahi ban ngom hakata ka jingpa ane ka jing riam jangka jimpun syoy jong u kumbangi yo i hau Jacob kalanang banangkong khatlai teter hadu kasan bat Galatia san lenang san dekat kan riu nomor ba kidang don hakata kada kebayang balaya i hakaroman riu khatar ede hakane kerkom ru laset khnang ya usoitan khnang bon nam pensyoy yakine gibriu ki badang don kum hakane kajing long jong kada pad adin jong kane ka sia jas nam pad on sapala jo soitan bat kapor jong uru ka batang kandiat e baun ya ban syukor ya gibriu halor kene ki babun ki babu jingkli babalai ba ubulai udang pala jau soitan te halor kene na ka Bible hi ka klem yathu ya kidaw te ba kumta ka sa akamon jong ubulai te halor kene ngadan khandiat ka jingmun bat ka jingpuson ka ba anda haba ngalayin na kita ki jingle jong ubulai ki pasyadin kat kumba ka Bible ka batai te kane ka jingmut jangaru ngam tip ka badai ne ka balaj ndrei kadai tang ka jing yamir jingmut bat phi ki parabangen yo le se dan na preng jing phi ki bomla ban pediang ru ya kata ka jingmut kapan mam halor kata ya kita ki ba pediang ru kalong ka bas ngutanan ndrei ngidei pat ban snuthu ya kanong rim lane ban pensyong nong rim kat kum ka tinu blai lane ka gospel ya kanong rim ka ba lami na ka sintur janga ndrei ban yit pat kadon ne em kata kajing yadai lane ka yadai dur ne em pat kata kajing yalap jonga kat kum ka gospel lane kat kum na ka Bible te da pipet na ka Bible kumbala batai sedin lang kumbang repeat ya kaju te hadin jong kajing penjenjar kidang don kita ki penriu ki badang lai im na kata kajing penjenjar jong tong merat klau bat kine ki briu ki dei kita ki briu ki badang lang kum hakado jongi bat kine kin sarung biang bat ukris sya kata ka si jar snam
kini ki beriu hadin jong kata ka sia jarsnam kin sakharoi kumba ka Bible ka ang ban kin salong kumusyap jang ka durio bat kini ki beriu ru ki barang dan kata ka do kum ka jongi kidang lahi ban sya pensyoy bat kidang lahi ru ban ngom ha kita ki kam sniu lane kino ki kam bomman ki ba lada ki ngan ha kita ki jing pensyoy bat kumba kata ka jing long jong ka do jong kiru nomor ba ka pop an rai kadang long hi nomor ba om syam lapan thang mai kata ka jing long jong ka met jong ki sya kata ka jing long riu bulai ba kenja om yap shu tikidangan kata ka ju kata ka jing long barim te de kata ka rukam gen ba andala dep kata ka si jars dan ba yakine ki brio ansa pensyoy biang yaki komban tenju biang ya kata ka jinget jengki ha uji sukristal ne ha ubelai te namar bakine ki brio ha sin benangkong rol da pipet kimpat ngen jisu tang bahadin pakilangat pat ya ta jinjenjar kinget na yu yo le se ta ka jinget jengki ru kalong jubor na kata ka daw ha ban tenju biang yaki ban hadin jong kata ru kumba ka Bible ka yathu ba kidang don hi kita ru ki badang phaidin hadin kata ka si jarsnam ru ban dai kata kurukam ken ba onsa tenju yaki ken ya kata kajingan basisya jangki hau jisu te yo le se dai kane kurukam ken bala pelat ya uneu soitan sipor ba un syukori tagi brio ba haka Bible ru ya thu ba andaw la syukor yaki te hakata kajing syukor jung un ya lam sundan ru yaki syakata ka thama kaba un ya la persya bat kita ki riu khoj bat persya ya kata ka hima ba khoj jong bulai bat hakata ka jing yele ya kata ka thama udai bulai bala jab da ka ba ula thang yaki da ka ding na beneng syakandau bat hadin jong kini ki e bara ya kita ki jing yele jong soitan bat ya kita ki jing syukor jong uru la pengkut na hakata ka por bat hadin jong kata la bret na ya upat syakata ka pung kading hakabala dan lang uta umrat klau bat kita ki kris lamler bat ki bapop ru de bat an pengkerdit yaki men bat menski yakine ki bala sya bret hakapung kading kum usoitan tongrat klau kita ki kris lamler bat kita ki briu lan gi pat ki babun yu kila sya bret hadin jong kata ka jing sya bisyar jong ki ha kata ka khet ke bali kabadan ru kata ka jing yap ka arsin hadin jong kata ka jing sya bisyar jong ki bat ru kan solong ru kata ka jing yap ka basijunam marja kito ki bom syam la syam ya kata ka kerteng jong ki hapo jong kata ka kot jong kata ka jing im ha ka bala tha te on sabret no ya ki sya kata ka pum kading ha ka bala khat ya kane ka pum kading ha ka greg kum ka gehena bat hadin jong kata ka khet ke bali ke bisyar ya kita ki bahak bat ya kita ki bom hak lane mana ban yo ya ka beneng lane ya ka Jerusalem thamai mana pat ban sya bret sya kata ka pum kading te hadin jong kane ka jing bisyar te nangta ansawan pat ke Jerusalem thamai bat ke perthai thamai bat kane ke Jerusalem thamai lane ke perthai thamai kinwan hadin jong kata ka jing thang no ya ki beneng bat ke perthai ke mut hadin kata ka jing penjat no ya kane ke perthai gen ke bangisa menta para bangai mentang ilak poy syaka bekut jam kane ke benta jam kacing penpau buat kane ru kadai ka episode lane ke video ke bakadu jam ka warna kermen pin sayo bet hi ya kata kacing mon na kane kacing batai te khuble sibun para bangai bat ublai jam kacing sup undon lang rengkat bat phi bat iwi bara Kapten Jung Jisu Kris amen.